ki parabangit be jangka balang Presbyterian Mauro ki parabangit be ki bane ki bai pat ki balang bat ki parlo ki bai ki bala bani don ringkat bat ngi hagani ka por ngi pediang sobhai phi baro shakani ka ginseng kabangila ban penpoi shapi link ba ka YouTube channel jangka balang Presbyterian Mauro ngi ai ke jing khuble phi haga kerteng ke jong utrai baru nong pen em jangi u Jesus Christ ban ngi nget bagani ke ginseng jangi ha ka ni ka por kan long ka jing ker khu men sem nakabenta jong phi tongin ye pendem haga jing duai au blei bo pau jangi babeneng ngi ai ngo yeme nakabenta ka ni ka por ka ba me ai ngi bangin yo ban mani ban syakri ban pendon burom yeme bat ngi dakar padru ba men don rengkat bat ngi bat ki benta baro jong jing syakri bat ki nongi shim benta baro bangin sngow ye jing don ga jong me lem bat ngi bangin ma de jing pensle umen sim ba kho halo jongi bat ba ke ka bangi ngi pendep kan long ga buram ya ka kerteng ga ba kho ke jong me ngi aingo ba me sngow ge jing duai ge jongi na mari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ke jong utrai bat u nong pen em jangi u Jesus Christ amen ngin ya bateng ya ke jing syakri ke jangi ya blai da ka bangiar wai lang ke jing ruai ka ba shispa san pu wei nong rim ka balang hangne de Jesus Christ utrai ya perthei bajot katne daka on thau tamai ke jing ruai ka ba shispa san pu wei Nong rim ka balang hang ni de Jesus Christ utrai ya pertai bajot kan ni dai ka untau temai na neng on wan ban pen im ban long ka jong uhi ban pelai na ka jing tim uyeng ban yap yap le senjat ka balang bakut alor ka slapertei namar uben rew kut baroki long kawai kanam jong uki yaro putelut lakasnam tinkerman kawai baro kaju kamit kibam labun sin ki yok ren ben namar bun jing ya per laslem ruki shaleben dong shun sao dong ki ker en rei riu kut ki yaisha lano ki ong kan wai adin kamit bai kenja kan pei ka step pernai apdeng kit mabun rukam babun ki jing yapat ik me lenti kaburom jing nom na ki ban lai balang bakrau shi teli lenti shata kawan andaya kangin yoi jing suk ngin yo ban ma kawai bat rikut haneng oblei ha uwei lai
rêu khôi na bư thay cơ lành bông rom ya mê kỳ ai ba lang ba krau shi teli kata kapor kajan jeng duai roman kasni atrai Jesu toa. Ka jing pulih nagaktien ka jong oblay hagan por kalong naga gospel kat kumuyoknes kalenong kaba katsan kidkot iway hado pra. Mga ngalong uding so wan ubasisha badukpa jonga ulong unong sumar briso katanat baro bahanga kabamsay so ungorno bat katanat baro kabasay so ukelat yaka bakan yo seiso kambun pi menta pi long ki bakut da kata kaktin ya kabangalakren hapi tu yaine hanga bat manga hapi kumbaga tenat kamla ban seiso naladihi lemda kayaine hauding sowan kumta mapiru lemda pi yaine hanga manga ngalong uding sowan mapi kitanat uta ubayaine hanga bat manga hau uta useiso shibon nabaklem mga pimla le ru lada unuru yaine hanga la jubret no ya u shabar kom katanat kabalayap staino te ki yalum yaki bat ki bret hading bat lat hang yaki lada pi yaine hanga bat ki ktin jonga ki yaine api ya ke ru ba pi mon pin pan te kan long ye pi ha kani la pendon burom yo kpa jonga ba pi seiso shibon kumta pin long ki senran jonga to blun kerku ya ga jing puli bat ka jing shashkor ya ga ktin ka ba khot ke jong u tongin ye pendam haga jing duai au blay bok pau jang yu bahabeneng ngidon haga ni kesngi utrai haga yeng ka bok khut ka bakentang ka jang me ban ngidon ru haki yeng ki sem ki jangi bangi khmi ban ngi shash kor ka ni ka jing seng ka bawan lingba ki kor ki bor jang ni ka juk ka bamenta ya ki ki balong menta haka yeng mani balang presbyterian mauro ngikerpat emeko try kan rat bamen ker khu yengi daka bor ka jong men sim khoi lembat ngi daka jing pen shai ka bana lor bat daka jing pen kop pen sle ka bawan na beneng ngi aingu bamela ker khu yengi bangi long kum ni kum bangi long bangi yo e ka jing kot ka jing khia ngi dap ngi biang ya ka bam ka di ka kop ka sem bat mela pendap ro ya ki do not ki men sim ki jangi dagi jing ruai ya ro ya me badaga khtin kaba im ga jang me ngi kerpat ko trai kan rat ba min yai ker khu yangi ling ba ka ni ga jing seng bangin sngo shisha om tang ya ka rukom ka bangi pendap na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo nre bangin sngo ya ka bor ka jong men sem ba khoi lembat ngi bangin sngo ya ka jing lam ka bana lor haki e baro ki bangi ngi pendap ngi duai na ka benta ki ngi shim benta baro ngi duai na ka benta shakriu jangme uban sa ai ko khubo na ka tin ka ba em ga jangme kan long shisha ka jing besaman se mingi ho ye wei paru shakriu jangme uban sa ai ka jing ruai kerpang apdeng jangi bagata ka jing ruai kan kren hagi do nur bat kimen sim ki jangi da ka e ka jing pasyau ka bana lor ngi duai ngi kerpat ba men ker khu yang i wei pi wei ki bala ban yo i bat ban sha skor ga ni ga jing segmenta bangin mat ya ka bor ka jang me ka ba shlei kar hai ki jing em ki jangi to kur khu ban pendap ki jing dan kam ki jangi to kur khu bangin ang la ban san ka jing long men sim bagini ki jing pakhang jaga jing long jing seng hai yeng mane kinum long ka jing khang la bangin san ngin mer ha ka jing long rublei to kur khu bangin la ban te ka duan step bat ka duan men met bangin mane bangin shakri bat bangin duai hak mat jang me
Ngiduai nagabantag ito, gibapang gibisitom, ban ngikerpat bamen penkia eki, ngiduai bamen don rekat begitu kibama dekat tangan bakasliang, ban kijing jang jing bamen pendap eki. Ngiduai ko try nagabantag ito kibala jengay no name, ban kibam kwa syo bania senglang bania selok lang, ay baladadon manu kibayu bat kibayu don benta bat kaniga jing seng jangi men kreniki men penkendu eki men penkelabak labak ega jing gejangki try to pet isnei kaniga ri bat ka jaj ben riu jangi to ya daingi naga niga jing pangklam to plelenti mame ko try naga benta ke jing sumar bat naga benta gidawai dashin to pet isnei yu khun ben riu satalak kaniga percay ubah poya ka kutlat bat ka kim khat ngi kerpat baka bor ka jame kan long lembat ngi ay bengin pandemya ladi ay bengin shania hame ba memen ay ga jubab ka banalor to kurkhui ngi ko try yeki benta gi basa baro jong ni ga jinga sang ga jongi to map ingi yeki pop ki palat kerengkang jingi bobon namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ga jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ. Amen. Ki parbangit ba ki parok ke be ki jonga i ai kublei ya pi baro ki ba pet bat kmi ya kenika YouTube channel jaga balang Presbyterian Moro ha kenika por ke bamenta ngi ai kublei ya pi baro ha ka kerteng ke beim bat ke bathyang utrai ba no penim jangi u Jesus Christ kini kilong ki program jong ka balang kani kasengi kalai kasengi utrai kalai potrik u August arhaja arpo bat kum kabalang nginio atli ki jingeseng kani ka jeseng ke pemata ke porsi baje hapo jong ka jingilam jong ka balang hakaba inongkren inlong i Reverend Terence W1 Shong ibalong unohikai ha ka John Robert Theological College Mau Club bat ibalong ru udkhot jong ka balang Presbyterian Jayau. Hakapor san baje pat nginyo ya ka jingeseng hapo ka jingilam jong ka jeseng kanthei ka balang. Hakaba i Mrs. H. Marwen in Sam ya ka kubor na kaktin ka jong ublay. Ka ni pat kalong ka jing pemna na ka jeseng samla baka jeseng samla kan rakhi ya ka youth week bat youth Sunday 8,000 arpo bat ka program jongka kan long kumni haka singi po ya nginyo lightly ki jingeseng bat haka singi utrai nginyo artli ki jeseng lasai ka life poetry u August 8,000 arpo kabalong ka singi ningkong nginyo ya ka jeseng play Joka Youth Week, bat Youth Sunday arhaja arpo. Bat kajeseng samla kalapan bed, ya iway na kitemsan jong kabalang, i tememsan iwan sweat. Even I ya kajingkren lamprang halor kathim, ha kaperthei, nri om jong kaperthei. Ya kabala personong rim, na ka gospel yonis kalong kabakat nyo, kadekot kabakat saw. Mat hading kata on sa yo ban pli ya ka week. Hakasingi balang pat nginyo ya ka jing sengelap bat inong yelap inlong i Reverend S.I. Marbanyang. Hakasingi sa jan ka jeseng samla kapan bed pan penlong ya ka praise and worship service hapo ka jingelam jong i Miss Evenica Lingdo Nong Pure. Hakasini utrai kata kahendritrik u September araja arpo. Kum kejeseng sana nginyo atli kejeseng kata hakapo sipo siteng inongkren ilong i Reverend E.C. Marwen. Bat hakapo sibije siteng inongkren ilong i Reverend P. Dekar. Kumta nakaliang jong ka jeseng samla kila kerpat ya kipar ngait baro ban ya simbatalang ha kini ki jeseng
kabakum ke jeseng samla kapan bej ha ka youth week bat ha ka youth Sunday jong kan kesnam mentapat ngladeban poino sekawai pat kabenta bakata kalong bang ni asngo ya ka kubor na i Reverend Terence W. Wanshong bat kum kabalang ngi don ka jingkerman ka baskem baka kubor ka bang ni asngo ling bajong i kanong ka jingker ku men sim ya baro ki parngai ki badon ki yeng ki sem ki jong pi ki bakmi bat sha skor bai den talang ha kani ke jeseng ke bamenta barhaswa jong kataka kubor na i Pastor Terence W. Wanshong inyo ya ke jingrai ke bakerpang na i khun jong i Mr. Dion Trevor Marwen ha kani ke porpat inyo no shwa ya ka jingrai kerpang na i Mr. Dion Trevor Marwen barban bot ya kata ka kubor na i Reverend Terence W. Wanshong. Tu blin kurku ya kani ka jing syakri jengi ha kani ka por. Kumli shibon. Por caerste skinan kelja Bun sin ngam snot hukum no shanga em Ngak men nga binyaw paling nga snow si Hateng nga syayong nga jalenti Wala hakitem artatin Kachungam probo Nakilila pakom no banshem Jing ijung mitra yang akabutin Habang aor Mera yang Tijang mi yang akabatskem Habang atlot Mepin syat yang Bad ngatrai kendrat mi long dem Yaka jingdom nganom shepping Tang hamingan shanya U Alpha Omega Jehovah Emmanuel medapyan nyanga Ngatip jing tin chu jing pen shay ngan shem Ngan hap ngan ur ngan chim thut bat ngan chem Klem lok klem jo ngan yai dan ti bat ngai Hin rei man sim jong akan snow suk jai Kilom jing kmen ru kan yok kiu Nama jing jop kan kiu Kan syat ngan kmen jing pa jong mi ngan dry Oh nganom klet belong ten rai jing ai Habang aor merayanga Tijong mi yang akambat skem Bad habang atlor mepin syat yanga Bad ngatrai kendrat mi long dem Yaka jingdong nganom shepping Tang hamingan syanya U Alpha Omega Jehovah Emmanuel Dapyan nyanga Medapyan nyanga Habang aor merayanga Tijong miyanga kabat skem Bad habang atlor mepin syat yanga Bad ngatrai kendrat mi long lem Oh
ka jingdong nganom shep tang hamingan shanya u alpha omega Jehovah Emmanuel medapyan u Jisu nong penem Emmanuel medapyan yang medapyan yang Kublai shibon teman besan yaki ketin pedang sengob ha jong pi yang hagne gapor. Ngai kublai yaki para bangit beit baro jong kabalang Presbyterian Mauro kiwei pat ki para bangit nya kiwei pat ki balang bat ki beit baro ki bayo ban yasno orang kabat ngi leng baka YouTube channel jong kabalang Presbyterian Mauro hagne gapor ban syakri lang yublai. Ngasngo buram shibone yaka program committee jong kabalang kabal ailat yang Mana simmenta hagani kajing syakri kajongi yau bleu jongi. Kum kajing slok na kwa hagani kapor bangini pai sika ketien kajong blei. Naka kitab Genesis kalanong kaba saupo kandai rekod kaba arpu ar hadu kaba arpu sao. Kitab Genesis kalanong kaba saupo kandai rekod kaba arpu ar hadu kaba arpu sao. Tikentien kiba ongkum ni. U Joseph unlong katanat basay sok berhin. Katanat basay sok berhin harut kapukri. Kitanat jong u kin bor ya kakenro. Kinong siat knam kila pensengo si sat ya u. Bat kila ya siat, bat kila be ben ya u. Henry, karenti jong u penban kala ne bor. Bat kik sangti jong u kila nangkam klan da kikti jong u bor u Jacob. Nangta long unong syarai umau siang jong u Israel. Ublay unyo aban kerku ya katu ka benta jong kajing pulih nagaktiin ka baim ka jong u kabangala pensyong nong rim kum ka benta jong kajing eslok na ka benta ka ni ka por ka pamenta ngin pai syo ublay ha kajing duway. Ablay nya ingo yame bangilapan peteng ben syakri yame ha kani ka way pat ka sngi ka bakraw ka jong me. Iduai ko pa habang iyo ruban betengnya kini ka por da kabangin sengap bika ketien jong me bamen kerku yang i kumba maladan reka bagni do ko basdang atrai ai baka jingai don jong me kan long rengka bagni ha kini ka por hi bat kerpang habau syakri jong me unsa same ka ketien ba im jong me ngaplak mat jong me bangalong tangu briu ngadon kam ya me ngadon kam ka bor jong me ba ka jing penslek jong me blai bakai kai baro kaban mi no na kasentur jong aleng bagajing mujing perkat kan long atrai ka bamami himen kren bamen kerku yang i way pe way leng bagan ka klip mat ka bamenta to sngoy kajing duai kajing ngo na bar nga pani kini baro haka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai badunong panim jong i Jesus Christ. Amen. I pastor Linda nila puli hangi menne ya ka to kajing puli na ka gospel ka jong Yohanes kalong ka bakhat san kadukhat na do ko baning kong ter kabay thu syapang kajing kren jong u Jisu abawong mga ngalong uding so wan yu basisa padma phi philong kitanat ukren syapang kata kajing don kam jong kajing yaine kajongi ha ukenra jongi knang bangin la ban seiso kajing ang nut jong u Jisu Christ ha kato kajing pule kalong bamangi way pe way kum kisan ran ki jong u ngin long ki ba seiso kendiat ya katu kebenta ngai sukwa banong bakatu kadai kebenta jong kajing kren kut no artat jong kajing ya lenti jong u Jesus Christ kani ka perthei kadai ka por ka ba Ukraine ki sanran jong u batang kendiat lenong hadin yu i ya u Jesus Christ bau sha kem bat balayalam ban sa nar phna yu namar kata ngis ngau thu baka jing ang nut jong u Jesus Christ nalo ki jong kisan ran ki jong u kalong bakin seiso kambon kin seiso da kabayai ne how Jesus Christ u balong u dengba u jongi para banget bi hagene ka por ngakwa bangan keren na kani ka benta ka mangala puli mene ka kitab Genesis kalong ka sabu khandai ka to ka khot ka arpu ar arpu saw
Kabay thu yang ni sapang jong we usamla uba seiso aka jing im ka jong u. Larang ka perkat menta ka ka juk jong i menta ngi lawan ong usamla Kristan uba seiso sisa. Kata kamut satya bau tau samla jua syam jing haka jing sisa ka jing im jong u kalong ka jing im kapala sanduri u hapdeng jong ka jing yat lenti jong ki jing Nreu samla ulong samla ubadon ka jing yo ipau ubadon ki jing po sniu ki ba krau ki ba bleu pen pau hu na ka banta ka jing im jong u ka jing dei ka yeng ka sem jong u ki lok ki jor jong u saudong ka kam ka duk jong u bat ka perthei ka jing im jong u hi ka ba khmat jong u uniu samla u kerteng u Joseph nya tip ha sa pangune u Joseph haki skul pen pau jong ilahi kai sapang jong u nya tip ha ka khana sngo tenat sapang uniu samla ba krau ka Bible uniu long utau khonu ba khat we jong u Jacob bat ka Rachel barong ka Bible la sikadei dau kpa jong u Jacob namaruni ulong u khun jong ka jinglong temen ka jong u Bat ngi kerpang gitu ka jingnya tho khana kumno bau kpa udah pensu kerpang ya kata ka sop tiba tho bron ong ka Bible yau Joseph ban pen pau ya kata ka jing ka ba kham kordor ka jong u yau niu khun ban ki wei pat ki khun ki jong u ke ka bang akwa menta kalong bagini pe na ka jing im jong u niu samla le singila banong kata ka character study lani ka jing khmi leng ba ka jing im jong u bat ka ka khubor ka don ban pen sngo hapdeng jongi ngakwa ban pen yeng ka ni ka por ya kita ki dau ba ki penlong ya ka jing job lani ka jing seiso ka jong uniu samla u Joseph kabaning kong kalong ong ka Bible bauni usamla udon ka jing selok kabajan baru belai. Saya pet hi Genesis kelong ka balai po nyo ka dekot ka san bat ka khandai nang ta lai po khandai ka dekot ka ar panang ta kelong ka ar puwei ka dekot ka kelong ka sau po ka dekot ka pra pin sayu i hang tu ya ka jinglong ka jong uniu samla kumno bo ulong u briu u ba it ban ya selok baru belai hakata ka jing yat lenti ka jong u ki benta ka jing im jong u ki kala Henry ke pas ngau tenat kalong udon kata ka jingya ini hakata ka jingya dei ka jong u barlau jong u kenrat u jong u baru belai man la ka por u kren ha u da ki jing po sniu da ki jing yo ipau baru pen i ha u sapang ka ka baun le ya ka jing im ka jong u bat kum tau ni samla usan bat kita ki jing ipau ki ba krau na u belai Bat ka banang yat ka por nang penja ya kita kijing ja ki bas ngau tenat Henry ki saudong jong u ki kela Amslam ladino ay u da ki men ka jong u baru lalit kelalong umrao haying jong uta u Potifar bar hadin jong kata ula kelalong unong sa set bindi Henry Hapreng jong kita ki sngo tenat ban perkhat baka jing im jong ka jing dei jong u balau jong kenrat jong u kalong ka bas kem klem la ban penki ya kata ka jing dei ka jong u baru blei u ya rengkat bat u Joseph hakipor baro jong ka jing im jong u Hapreng jong kijing shem jong u kiba udang la ban sngo thu ya kita kijing po sniu bat kijing yu ipau bat udang la ro ban pen kela ya kijing mut jong ki ban batai ya ki ka ba ki briu ki shem ling ba kita kijing pen pau ha kijing po sniu ki jong u jong ki u blei ula kerku ya u Joseph na kata kijing long jong u baru Joseph uyai pendon kam ya kita kijing ai ba koridor kijong u blei ki bola ai ha u what ha kita kijing long jong kijing ki ba u ya shem para banget ba i bat ki lok ba i jonga u Joseph u don ya ka jinga dei ka ba jan baru blei berkata kalong ka dau ba ka ba ningkong le singin perkhat ka ba long ka jinga rap ya u ban long samla u ba seiso parom tang kata kani ka jinga jan jong u baru blei ka penlong ya u ba nong u briu u ba shams ngau ba baru blei rengkat ru bat ki briu baru belai bat ki briu ru kumju
Sano sabau Joseph ulet u Shem ya kata ka jing Shem sngubha ki briu ki it yo ki sat khmat itanat sapang jong nu samla nadu budang don haka ying ka jong ukpa u it yo Joseph ke bu Joseph ule ka pen sngubha yo ukpa jong u hadin bolong umrao hayeng jong Potifar hang taru la Shem sngubha yo Joseph dau Potifar hadin balaset bendi yau Joseph hari Egypt hang taru Shem ya ka jing sngobha hakmat jong utau nong ab bendi param tangkata war hakmat uparo hadin balakentiu ya ka jing jong Joseph nang thina po jong ka bajeliu jong ka phatok seru satei seki kerdan ke bajrong hang taru uparo ula itanat sngobha yau Joseph bat lara ya saka kenjang jong ka jing long jing banong prime minister jong kari Egypt ubak tang kham hapo tang yau Parohi Jacob Potifar utau nong abendi baru Paro kilong kibriu ke per halaka jong ka benta jong ka jing jong ki para ka jing long jong ki Henry ka basngautanat kalong bau Joseph Shem sngobha hakmat jong ki baro kata ka penla yu ban long kum ta ka dei na kata ka jing ya jan jong baru blehi bolong briu ba hok ba khuj briu ba it ban le ke ka ba dei bat ka ba ha pat kala kem skau tenat ha ka do nut jong kita barok ke be Shem baru para bangai be it jong ga kwa ban kli sa phang jong i kum no pat sa phang jong i wei pe wei hatung yang nut ne ba mangiru kum ki Kristan ngin long ki briu kiba saiso Jesu Christ udawan angi ka jing sisa ya katahi bat kumbang la ong mena ka basdang katu ka jing pulin ka gospel ka jong Yohanes ka de ya phi bat yang ngaru om tangi ka senran jong Jesu Christ bagin long ki briu kiba saiso larang yang not sisa kumta ngidon kam ban phai sa ka jing jong Joseph bat ban shimi ka jing hikai kiba kordor jong bat ban hikai la di bangiru ngin jan sa ublei hakipor baro ka jing jong i ngila ban ya ji ka jing kumbaya la mu Joseph hi ngila ban ma di ki umat ka jing jong i ngila ban kendu ki rai dam ngila ban kendu ki umat ki ba kraw ka jing jong i Henry ngin long ki briu ki bas ngot ho ya ka mon jong ublei hakipor baro jong ka jing jong i namar bangila nang ban ya ha ka jing selok baru blei hi sngap ka Bible ka ongkum no nabangatip ki jing mut ki banga perkhat sa phang jong pi ong utrai ki jing mot ka jing suken te om ki jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya phi hakapor bakut kata kalong ka do nu jong ublei ka bo don nam ta jong phi ba jong ai wei pe wei mon satya ya ka ba duna na ka jing bhatam ka bo lapan kre tingkai na ka ta jong i wei pe wei namar kata ka don kam yang i bagian phai so ha ka jing selok ka ba jar hakipor baro ban skot ho ya ka mon ba bha jong ki ba bon ki bre ko ma ka ni ka por ki kli ka ai ka mon jong ublei na ka ta jong na ka ta ka perthehi ha kat ni ki jing ja saudong kabadon kami yang ikalong berhikai lah dia nak kejeng yat lenti jong Joseph hi pan pai so ublei kejeng selok kabad jeliu bat kabad sisa perang tangin sekau tu ya kamon kejong nak kabenta jongi kabar pat kalong bau Joseph ulong ubriu ubaya ine ubahok hakak kam kaduk bat kejeng kit kli kibala ayo Joseph ulong ubriu ubadon yaka jingkit kli hakikam kibala ai ban pendep sngap ye puli naka kitab Genesis kalong kabalai pinyo kedukot kebaar nang talai pu kendai dekot ban riu bar arpulai hang tu pinyu i kumno ni Joseph nado bodang ke samlah ulong ubriu ubale ka hok hakmat jong ukpa barobor juan ban report sa ya ka bagi men ki jong ki jele ha bagi nya ap ki blang ki masi bat ki jing ri ki ukpa jong ki udon juyas nokti bat la ki jong ki men ya kita ki kam ki babman ki baki ki le barumburi ru na ukpa jong ban wan ya thu ya kita ki kam jong ki balai namar ba Joseph
udon ya kata ka concern na ni kata ka jing snow ka ba jeliu na ka menta ka nam ka burom jong ka ying ka sem ka ba ukit kwa banwan ra ya kata ka jing bot nam ya ka kerteng ka jong ukpa jong nang tangi kan mauru ikajing itu kana kumno baulong ubriu buyai ne hakata ka jinglong ka babha ka jong ka bayai ne ki kam ki duk ki jong ki jing trei jing kta jong habaulong mrau haying jong Potifar kumno habau Potifar lapor wat ban khmi ban pe henrei mentau Joseph utrei hok ka kam jong da ka jing yai ne baro bat kumta la shams ngubha yo Joseph de ki khmat jong Potifar kata ka jinglong bayai ne jong Joseph ka pauru wat haka ying bendi ka ba udon wat habala suthep ya hakata ka ying bendi da ka jing keren lamler jong ki weipat sim la aino sim la bread no ya kata ka jing yaine jong namar jong kata ka jing sa bamde ka ba ula jaban ya haru kata ka ban sa set ying bendi barum ju keliru ya blay balai hatu ka dei hok mo ya nga ban yo ikini ki habang yaine hame Ngarong Kristano ba sisa nga buot perking ya ka anjong me nga ko ngo ya ka ktin jong me ngalong ubriu wala hok iki baro hatu ka day mo ya nga ban yo iki baro Joseph umbo ya kita ka jingkeli kata ka jinglong bayai ne jong ki kam ki jong kalong kata ka parlok bajan jong hapreng kita ki kenjri ki bau sate kat hadu ba unong abbendi ya uru Parule iki kam jong daka jinglong ka badai biang. Ka jing yai ne jong Joseph hakikam pat ki jingkit kli balaben shet kalong ka wei pat ka dauba jong kata ka jing sei so jong Joseph. Para baget bi ngamar tatien kani kadai ka way na kita ki jing ya shem ki ba crowd tam da ngabu ka tien parang inong ka challenge ka ba crowd tam yagi ki kristan jong kani ka juk ka menta namar balai ngai ba kani kalong ka way na ki jing ki ba crowd ka daw ba crowd jong ka jing bam la jongi balong ka sakhi ba dei biang yo Jesus Christ balai bangem la ban yu isi bon ki brio saudong jongi kim la ban pediang yo bleu jongi kalong namar bamangi ki kristan nyem la ban long ban pen pau yo Jesus Christ leng baki kam ki jongi ngilong ki kristan ki basmat ban kren ki ktien ban thu chapang jing krau jong bleu jongi ndre ki kam jongi ki len ya kata ka jing ya lap jongi ngap Gypsy Smith wong kumno don santli ki gospel Santeliki gospel, ka gospel Matthayos, ka gospel Marcos, ka gospel Lucas, ka gospel Yohanes, pat ka basan, ka gospel ka dei mapi. Paruang kumno gini kiktin ki wong bon ki briu kimpuli ya kisau gospel. Ki pai ki pechapi ki pechanga pat ka basyosi kalong pakim la ban yo yo Jesus Christ hakajing imjongi ki bapla yo tau Jesus. Bat kawan ra penban ya kajing jak buram ya katakan nam jong bleu wa im ubangi ra bangi kit keleng saudong bat kata kalon hamar persya jong ka kabang yu na kajing im jong Joseph namar kata bleu khat yang ngene ka por bangiru ngelong ki briu ki bayai ne hakijing kit kli ki bau bleu la ben shet hangi la kalong haying la kalong ha school la kalong ha college la kalong ha kijing trai ki jongi kumakani ka por karpang hapani kijing duk kijing kerdo hapani kijing ki batan ra tendung ingi na ka diang bat kamon ndai bangin yang scam hakana kijing long ka bau bleu ulapan kup yangi ki briu ki bayai ne haka hok bat kijing sisa hakikam ki bangingi trai om tang ha ka ktien para bangira ban le kumta kan pen pau sisa ya kata ka jing long ka jongi bangiru kumu Joseph ngin long lem ki brio ki ba pen pau ya ki sok jong ublehi ha ka jingim ka jongi ka balai pat ka dauba ka bayarap yo Joseph bonong brio bo sei sok kalong ka ben sim jong ka jing septing ble jong Kitab Genesis kelong ke balai pu kendai ke dekat ke banyo do ke arpo ke thu ingi hang tu bau Joseph udon ya ke mensim jo ke jing septing blay ke basisha
Ikan mau gitu kejing tu kana kum nu ka tengah jong Potifar man la ka por ka be thong yo Joseph namar ong ka Bible uni udai usamla u ba Habril barka khot sngob ha yo ka pen shoy u ba unwan banile auria batka baru Joseph ong ka ktien jong ublei ula kentaj ye kita kejing persang jo ka tengah jong Potifar wang kumnoti ngalak banle ya kan ni ka babamman kumnoti ngalak banle ya kan ni ka babamman bat banle pop persya yau blei walam don manu hakata ka ying kiban pet kiban kmi kiban sakhi ya kata ka pop ka bakani ka tengah jong Potifar ka terwa so Joseph Henry u Joseph ula kentaj namarus ngotu Habaule ya kanu kopop kalong baule persya ya ublei ubaki kemat jong u kisat sangi hakipor baro nakata kadau u kentaj ya kajing pensoy jong ka tengah jong Potifar ko ki para banget bei jong kilok ki bei ki be kmi ya ka program ka por kani kadai ka way ne ka jingsi saki ba kraw ki badon kama ka jing im jongi hakini kisngi ki mentaru namar kata kalau ngajing khot ka bekerpang ya pi bad yang hakini kisngi ki mentah bangin long ki brio ki besepting yau blei daga donot baro ngamar tatin mengingi duai man kapor yong tra ya rap yang banganom hap sa kajing pensoy hinrei ka ka baja kalong ngia hap sa kajing pensoy bunangi ngia mare ru sa kajing pensoy namar balai hap pedeng jo kajing duai jongi ngim don ya kata ka seriousness pabengim donru ya kata ka jing septing ya ublei pikan mau David ke ka penlong yu uban hap ha ka jing pensoy habu yu i ka jing pensoy sa thi sa jingai ka bat siba kadang sum sa jingai uyang nang tay na balcony u i ka baru yu i ka jing pensoy bat umare saka ubriu ubaka Bible ka ong ubakat bakum ka dono jang ublei hi ubriu ubatho yesibon kisama ka Bible kumnu ta ubriu la bande pop kadau tenrai kalong namar baumdon ya kajing septing blei hakadonot kajing ka perthai ki babon menta la kalong jing im ke jong mangi ki kristan hi kajing im ka perthai bat ki wei ki jeli ki bangi i jing snew jing thala ki bakraw ka day kata kaman sim jo jing septing ble kala kenre ano na ki babon bat ko ki para bangai be kalong namar kata ka jing khot yangi dalangi ko abani i biang ya ka hok ka jong ble ya ka jing don jong ble ka jing alam jong ble ha ka jing im ka jong i ha ka jing ya nanti jong i ni day ban don ya kaman sim jong ka jing septing ble kaban sarai kaban kmi yangi hakipor baro jong ka jing im jongi om tang bangin duai om tang bangin pule ya ka ktien jong ublei henre bangin longru ki brio ki bakup ya ka sim jong ka jing septing blei ka ba khaddu ka dawa ka ba penla yo Joseph bau nong brio ba sei sok kalong bau de brio ubadap dau sim jong ublei kadon ka benta hangta jong ka jing long ka ba sejrong nang te kata ka jing thau ka ba kenjang jong ka jing long sim ka jing im jong u kabawat upharo uyo i upharo hi uyo i ya kata ka jing pensle ka jong ublei ha ka jing im jong u Joseph baru keli ka jing keli hakisen agi sakri ka jong u uong kumno ngila mo ban shem ya ubriu ubakat une ubashong umensim ublei ha u sngot yang ya kata ka jing ai ya ka certificate ka pasngot nat dau brio ubam nyet hau belai Jehova balada kan long kumta ya pi bar yang ngaru ki para bagai bei hakini kisgi bar ki juk ki bangingi ementa bagi brio ki bayat bar ki bayat syambat ni ki dong utai ti sisa ude brio jong ublei katai ti sisa kali ke brio ka para pensle dau mensim jong ublei mensim jong ublei bedap hau Joseph upan la yu bau lek si bon ki bakrau udon ye kata ka jing syampang
Udon ni kata ka jing sngau thu ya ki ye ki babun la kalong ka jing sensar la kalong ka jing sensar jong ukum to prime minister kata ka pon la kalong ka jing dei briu bat ki para ki men ki jong u ki bawan man khmi u ha ki sngi ki bahadin jong u la kalong ki jing kli ki ba babun ka jing im jong u udon kata ka jing sngau thu ka ba krau para banget bi kata ru kalong ka jing khot ka ba krau ya phi ba denga Lada don ka way pat ka por ka ba kam don kam yang i bangin don bangin yo ya ka jing pensle ka jong men sim jong ublei o men sim jong ublei un shong ha ka men sim ka jing im jong i ka dei menta men sim jong ublei bon don ka do no jong i bangin la ban sngau thu ya ki dak jong ka por ka bangin im nang ta kum no bangin la ka bangin sngau thu kum ta bangin sarai la ka jong ka jing im ha ka jing ya len ti jong i Hagin ka perthei ka ba bangin mi pen baki ki jong ka hendrai bangin ya de kalanti ka jong ublehi ni don kam gini giski ka mamanta yo ben sim jong ublei ikilong ying kristan jongi kumno bangin la bandon kata ka jing sampang ban pen san pen he iki khon jongi hagin ka juk ka ba ka juk jong ka jing ma ka juk jong ka jing kala ka juk jong ka jing kala ki ba bonjai ban pen yang ka hok jong ublei Hapdeng jong ki jing kelon jong ki ba krau jong ka perthei iran kami umen sim jong ublei haki balang ki jongi haki jing seng samla ki jongi haki jing seng kentei ki jongi haki jing seng ying jongi ngim yok ban shementa ngi don kam ya umen sim jong ublei bon ai ka bor bangin la ban ya ken de ya kata men sim jongi ya ka jing i ki jongi baro sau tau ublei bau tau men sim ujong uhi ubadap hangi un kersane Unyai pen im yangi bangin la ban ya kata kalenti man ka khlep man ki breu ki ba seiso na ka bentahu Jesus Christ namar kata nga khot yangi ko ki para bangit bai ko ki lok bai nga khot yangi piang not ban seiso piang not em ban seiso ka jingem jong Joseph ka ai ya pi bat yanga ya ka jubab ya Haka jinga selok baru Jesus Christ man kapor. Ya ngin bat scam ngin yai ne haki jingket klik ke bangi don. Ya ngin don kaman sim ke bangin kup ya ke jing septing ble haki por baro. But ya ngin ong ki breu ki badap dau men sim jong ble. Dongenya duai. Able sa sisin nga aingo ime. Ya ktien ka ba im jong me. Pendaya kahangi idon kam ya me ablay ko makane kapor I plabon bon sen ablay I jingai na me ngam la ban slop pat me I kwa ablay bagin phai se me ban ngi su pendem se me ablay bangi dwai rap ngi bagin ya I ya me ki por baro daga men sim choki ya rap ngi ko pa bagin la banong ki bre ki bi ai ne ha ka hok bat ka jing sisa ban pendep iki kam ki duk kijing tray kijing kta jongi bangin pen pau burom me yarap hangi yangi pen kop hangi atrai yo men sim jo kijing septi nge me ki por baro bangin nang ban kiar na ka basnio bangin nang atrai ban kiar na ka pop jongane ka perthei para blei to pendap kerpang hangi do men sim ba khu jome iran kam yo men sim jome ko pa bangin la ban sungu thu iki ya sau dong jongi bangin la si sha ban yu I ilong ki bre ke bananya ke sharp jong me par baki we sau dong jong I ru kin yu ilem ya kata ke sharp ke jong me hi par kia kwa lem ya me hi bedo men sim jong me ke jing em jong ki ker khui ke ne ke por na bar ngapan ya kini ki eke baro ka ke tengu Jesus Christ amen. Ngi aingo ya ublei ujangi ubala aingi ya katuka khubor ka bakra padeng jangi lingbai pastori jangi I Reverend Terence W. Wanshong baro ngile yo sngo ya I hagi jing ruai hagi jing sengi ba per ban ngi sngongo ba ila pelai por khnang ban wan hagani ga jing seng haga balang presbyterian mauro ka jangi I pastor Terence ko mangi khot ilong unong hikai haka John Roberts Theological College hamauklot but ilong ru udkhot jong kabalang presbyterian jayao
ublay nang kerkhui pi pastor haga jing syakri ke jong pi ya ka kam ke jong o bat ngi pen pauru ke jing songo ya i Mr. Dion Trevor Marwen i balong i kun jong i pastor Terence ublay la IP ki sap ki pong ki bapla bat ngi duai bo ublay nang kerkhui ya pi ba pi nang la ban syakri ya o hakinu kinu ki benta ki bo ublay ubo ya pi nakabenta jong i kani ke jing seng ngila ngau shisha ya ka jing tre pala ka jong ublay lingba jong pi ublay unang kerkhu ya pi i Mr. Dion Trevor Marwen ublay un kerkhuru ya baro ki balay don benta hagani ka jing seng ki jongi to ublay un kerkhu ya pi ki para bangit baet bat ki parlok ki baet ngini penwai no ya kani ka jing seng ki jongi da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka ba shi spa san po barhadin jong ni ka jing ruai sashi sien ngakerpat i pastori ba e jangi i Reverend Terence W. Wanshong ba in sngop haban sa bu ha ka jing duai ka balengkot bar hadin kata ba in sapelat yangi da ka jing kerkhu penwai ya la ka balang tu pen khut atrai ubadon bor pen baptis thmai da ka ding pen le ru kat ka yor ka jing ruai ka ba shispa sanpo Yala kabalang tupenku atrai uba donbo en baptist hemai dakading penling rokat kayo Wat I kan syanya hakado Wat syakan eu berten I baikan san kan roy rudi dabor kajing I Jeng si syabat kahol kan ka uram spat Wat sya jeng start by ken jabring ka uram blay kan ka Lem tiar ya pom tangka jingen But what lam umen sin Om ken rotting to I in kel jing I onong pen Tunggu duai. Ablay ngai ngo eme sa si sene ka bawai no jong gini jing syakri. Ya ka jing don rengkat ka jong me bat ngi ablay na do ka basdang. Hado ka bawai jong ka. Ngai ngo eme ablay nam ta ka balang ka jong me hang ne hamoro. Ka ba sakhi eme ki por baro. Ngadwai ka jing kerkhu jong me ka. Na do i pastor be lam ka ki teman basan. Ki khot komati balang ki long kme ki long kpa. Ki khon samla ki hep ki baret. Yai kerkhu la ka jong ka balang ki por baro bat kerpang ki ni ki sngi jong ka jing ki ba krau. Yai pen email la ka jong ka kamling ba ka balang ka jong me ablay. Patu kerkhu lam mi yang i wei pi wei ki ba yo ban syakri eme. Lem ba ka por ba ki jing syakri ki ba he leng ba ka ha ki ni ki agni ka sngi ki ba manta. Men kerkhu me ba ka ktien ba im jong me. Kan yai sapryang ka leng ba ki bre ki ni yo ban mad ka jing kerkhu ka ba im. Leng ba Jesu Kristi. To pdang ka bango. Barang pani kini ka ketengu Jisu. Patu ai bagi jengai ai kabadap biang ka jong utrai parunong penim jong Jisu Christ. Ka jengit ba jong bleu pa na bom jukot.
lem rubat ka jing slok ka bathyang ka pensat bor ka jong men sem ba khut ublehi kini ka jing ker khu ba em jong ublei ba em to ken long lem rangkat bat ngi ken long lem par kita barok ki ba iit ki ba syakri ki ba mani me ka ri ka jongi par ki ba nget hami hi able ka leng satlak jong ka perthei nadu menta bar siki bom jukut ru amen.